ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Khasi Author Society kala Dawa ya ka Sorkar jalla ban Khot Pynlong da ka Dorbar Kyrpang mentau benai yayong araja pun rio ban ithu no ya Ktien Khasi kum Ktien Sorkar lani ka official language ya kani la pen pau do president ka society Dr. DRL Nonglain habakran ha ga jingalang ban pan jingkershan na ki pajba ka balalong hajuai ha ka khatwai trik uyayong araja pun rio Ulo ongru ba ka jingbam kanthop ya Ktien Khasi ha ka khrnet ba prajong ka riti sanshar kari kadai kadaw ka bakongsan ka ba ki samla Khasi kimla ban pa sigi kedan ki ba kham halor kum ya ka IAS ka IPS IFS bat ki we bangin penbor ya ka Sorkar bakan penrung no ya Ktien Khasi ha ki office Sorkar barok ke we ke jela tengidon hang ne ki riu perkhat ki doktor kot doktor lah don armut hang ne kini ken ki bandai eye injection ya ka Sorkar nang bakin la ban penrung hagi jebing jong kinang me khmat jangi bakin treber ba ban penrung no ya ka Ktien Khasi ha ki office Sorkar borok gawe gejela Dai nang ne na do snem khat dai span repo ba ki rangba ki jongi ki lakendit thia bat ki ong pleng kane ke banyap la dala pendan kam ya ka Ktien Asamis habaro ki jaka pule bat ki jaka office kamot ba ka Ktien Khasi jongi kan sado kan saja bat kan sado jaj no tenado khat khandai span repo kalami ki jingya ki jingya le ha ka balawan ra ru yangi ban yo ya kata ka state ka bapura ka bangi ong ka state Meghalaya Danak taga daw. Dagaliang jonga. General Secretary jong Giant Union. Ngapa kani khubor se women of Meghalaya. Imat kaladai kapor ya pi bat pinbo no sa Sorkar India. Dagai kabay pikwa bangin yo ban penrung ya Ktien Khasi po ichidil. Pikwa dagi jingum snam ni pikwa daga peace ni ban penrung ya Ktien Khasi po ichidil. Tang dani gintin kendiat kublai shibun. Imslam Khasi Author Society. Hoi ni don la ka jong ka thai re ni hapat ha ka tapok new trip new wasa jong ni ibde ban klet lada ni don ha ka no ki benta re ka Ktien Khasi jong ni kumbani sai pedangkam ha ki mane ha ki school para ki jaka pule jong ni ba fer ka Ktien Khasi ka dei ka wai lam ka bal ai jing nan jing start ya ki kena ngakama por barang ali school kelas A kelas B ka Ktien Khasi ka bal ai kita ki jing seneng ki ba krau ki ba kodor hadu kata ki ba jimla shu ban batai Kaya kecing seneng ke bagi ai maki kelong ka theme banyai nanti kumta kibriu banyin nang ban kibriu tible hakaya kaya ngujuni kumta kibriu banyim dai bangklet ba kita kinomi khawan juni ki bara pi da ki manifesto ja ki ba per since sans nem ki bagi ong kin yai Dawa bagi prong ya Ktien Khasi ya kredit ba pra andre kene ka syukut no tang ki manifesto Ide ban kedir mendrio ki pai ba nyinde ban long kita ki bring ba shong shit ide ban pai kman syakane ka Khasi Author Society ke badon kata ka jing kli ban lum ban lang nyanyi ki pai ba keleng ga bri hunyo trip bat pendrung no ya Ktien Khasi apok hdul kring ba pra da jia kam no ro nyinyai Dawa nang ne sekmat da sya ka kam ni yakun da ka kti da khulom na kanu Nakaliang juni hi ka HYC nyin ya don lang kat bati ka Khasi Author Society. What haba nakaliang nakiyim Dorbar Thawan jong kacala kala depan minjur ya ka resolution house nam arajar khatpra. Henry kumno ngin kimilenti banakaliang jong ka Sorkar India kan ay ka jing minjur. Kan ay ka jing minjur haba nalarempay jongi kata ka pamut nakaliang jong kibadon nakan Harayim Dorbar Thawan kiyo thea thai kata ka jing menjur san pusau teli isnem kum kacala ngilayat Henry nyo pra teli isnem kata ka jing menjur resolution nakaliang ka Sorkar ka siyo thea thai kata ka jing menjur ka sulong tang hagalir nakaliang jong ka FKGGP nilong ki balakloi ban mi madan ringkat per ka Khasi Author Society la dalong ka badan kam ban pene ringiu ya la ka jong ka Ktien ka telit ka jongi ka kerwo syobangan syong balong ya kimi ki pa ki kon samla
Kebasosi kalong ba nading irung hakirim pe yang jong kijak beriu jong teng teng ngilai osno kila klip ya Ktien jong i Henry gibran kampat ya kata Ktien dong wei kini ka kerwo kalong ba subha penering iu le jong Ktien telit duai na patagi nong elam jong Khasi society bat yang i kumju kum nong elam jong seng balang ba kanang begini kijang Dawa jong i kinlong ki baseso begini okhet uso batyang jong kajing job tang ini Ktien Agas nem khat kadai spa sao phon nyo La frame la ne la thau ye ka constitution jong ri India. Pada agas nem khat kadai spa san pho. La pantrai kam ye ka constitution jong ri India. Bad ha ka ta por khat so tli. Ki Ktien jong ki jaj ban riu ba kham he pa jong ri India. Kilayo ye ka ban rung ha ka khnet ka ba pra la ne ka e schedule ngan chuai nuksa kum ka Assamese jong kani ka jala Assam ka Bengali ha West Bengal nang ta kiwei ki jaj Ktien Punjabi Malayalam bat kiwei ki jaj Ktien kilayo rung ha ka khnet ka ba pra ha ka snem khat khanai spa khanai phwar la penbhala ni amen ya ka khnet ka bapra bat south li ki jaj Ktien kila yo rum thamai ya ka por artli na shathe shakathan shathe lamingi kila yo rum bat kitai kelong ka Manipuri na ka jala Manipur bat ka Nepali ke bah ka jing shisha kamdan ya ka tanrai jong ka jinglong jaj benriu hang ne hari India hanrai lapan rung ya ka Ktien Nepali ro ha ka khnet ka bafra jong ka riti sanchar ha ka to por ginong mi khmat jongi kila klet ya ka ban ralang ya ka agenda item lane ya ka mat ya grand langma ka Ministry of Home Affairs baka Ktien Khasi kadai ban yait lang nadu kado por khat khanai spa khandai phwar rekat baka Ktien Manipuri baka Ktien Nepali kini ki samla jo ginong lam jo ki seng bhalang kira kedeu ya kata balai ki yorong daw kalong namar ka jing Dawa kalong ka khlang lalor kinong mi khmat ki seng ma pher bar ki pajba kila yang teli lang kawai baka Sorkar India kamdei ban le kai ya ka jing Dawa bar ka hok jong ki pajba komta ka Manipuri bat ka Bodo ka Nepali kila yo ban rung ha ka khnit ka bapra nadu isnam khatnai spa khandai phwar bat ar lai kombangara kedeu mentan balai ka Ktien Khasi hado menta kampat yorong ki parari be hagasnam khat khanai spa nyo phar ka jala Meghalaya kalalong ka jala ka pura hadin ka jiyaki banyo ya ka hill state kabalasdang nado kasnem khat khanai spa anri pho haka kasnem khat khanai spa anri pho ka Sorkar Assam kalawanra ya ka Assam language act halor ka jing Ktien jongka yo ba ka Ktien Assamese kasha telep ha ka Ktien Bengali haba kini ki Bengali lani ki Bangladeshi kila toy kila wan yakaban jilai haki dong ba pher jong ka jala Assam bar ki wei pat ki district jong ka Assam ha ka to por kinong ele hill state ha ka to por kile khon bar kile le tenge ni ai ka burom yaki ni ai ka jing perto bar ki jing songo bar ringkat bar ki parlok garo layo ya ka jala Meghalaya hagas nem khat khanai spa anyo buar hanai ka wei ka bang snodiao kalong bahaga jaka ban Pynlong
ya ka Ktien Khasi ka Ktien Sorkar nadu kasnem khat khanai spa anyo war la Pynlong Ktien Sorkar penman da ka Ktien ka bana siliang durio ka Ktien Pareng ka balong ka Ktien Nongwei Tho Shiti Dau Khasi Shau Khasi Tho Da ka Ktien English Mi ka Shiti na DC office Shaki wahi shnong Lani shaki sang bhalang Lani shaki pajba Ay ka order Naki department Sorkar Shaki sang Lani shaki riu shimet Tho Da ka Ktien Nongwei Balay ka Ktien Lajong ka sya ibeng haduk katni Balay ka Ktien Bakren ukiang nangba Balay ka Ktien Bakren utirat sing ka sya ibeng Hatu ngidang im hakajuk jong David Scott Bapersyang ban Pynlong rau ya ka jaj ben riu nyau trap Balapia ya kani kari baik kari kiblai bala pendono ye ki pentak ba syati segi jat lom jang kiri Khasi ba jantia kadai ka pali jongi menta haba ki nong yalam ki nong yale hill state bala yo ya ka jala Meghalaya kila komklet ni dai ban ya khun bat ka jing ya khun jongi kadai ban long haban da job ngin ya khun haban da job ngin om song thai ngin ya le hadu bakit jing dawa jongi kin urlang hakini ki benai bakis nem ki ban sawan ki parari be hadu menta ki samla jongi kim yo ki hak ki bakidai ban yo la kedau mene sepang ki competitive exam lane ki exam yale banyo kam lane ki exam thong kam what hai ki district selection committee la pen yale exam ye ki try shnong da ka Ktien Nongwei tang kat to kat ne la kli ki jing kli ha ka Ktien Khasi ngilai try kam shari Nongwei ne try kam Sorkar hari la jong kan ni kalong ka jing kli Hakani kapur Nangta ha MPSC Dantang kawai ka paper Banyole Yaki kam bapher Jong Kini ki Jong ka Meghalaya Public Service Commission Balay Ktien hari la jong Ngihap tho Banyole Kam Sorkar Daka Ktien Nongwei Ha UPSC Amdan ka paper lani ki jingkli da ka Ktien Khasi Gyong baki khna samla manta ki jaitu kim khrekot nakatagadaw amdan sio bapas IAS IPS kata kadai ka jingong jong ki mamtip hanrai ka jing shisha kalong bamenta lanang bon ki Ktien ar pho ar tali ki Ktien hari India ki bayo tho exam high UPSC Union Public Service Commission da ka Ktien lajong la hi ban ya khun da ka Ktien Nongwei ban tho exam bat ki to ki ba tho da ka Ktien lajong ki parari kane kalong ka jinge Namar balay Ngitho Banya khun Ya ki exam Daka Ktien Nongwei Kapa ki wei pat Ngitho Daka Ktien lajong Ngan ay nuksa Ki samla Manipur Ki Manipuri Man kasnem Ki dan bay papas IAS IPS Laingut Saungut Batkungta ter Mangi menta Lakat nasnem Amla syu banya khun Namala nang bon ki Ktien Jong ki jadbin riu Ki balayo ban tho Daka Ktien lajong Ngangai kila so tho Ia kata ka jinge Sakawai pat
ka kerdan puli ya ka Ktien Khasi. Ni puli ya Khasi tangkum ka subject. Kadai tang ka way na ki subject. Ya ka mathematics, political science, statistics, economics, history, geography, ni ha puli da ka Ktien English. Nagatagadaw, ni Dawa ban ituno ya ka Ktien Khasi hado ka kernet ka mapra jang kariti sensar. Kenang ba ya ka Ktien Khasi an penyo kom ka medium of instruction but medium of examination. Kamot ngin penyo ya ka Ktien Khasi kom ka Ktien hikai patro ka Ktien tho examen. Ki parari ka Asamis kadai ka Ktien bala pule hado master degree. Haki subject bapher ka Bengali ro kalong kumta, ka Tamil ro kalong kumta, ka Bamangi pule ya ka Ktien Khasi tang hado class 5. Hato kamlang gajing ibeng, balay kinayalam jangi ki klet kadekane, toy ngang nimday ban haram khan ki, gila priyo ya ka jala, kadai ka pali jangi, bangin yale ban penyo ya kene ka jingdawa ba syong hok ka jongi kawai pat ka jing mentoy ka mga kwa manong ha kene por kalong balada kentiu ya Ktien Khasi kom ka Ktien badan na po ka kernet ka bapra ka ji kai Khasi lada ka Sorkar jela kaman la banikai ong no ningkong tang hadu class 12 ha baro ki subject lada lai kai hadu class 12 ha baro ki subject kat no kajing son kot Khasi menta ki MA political science, MA economics, MSc botany, zoology, chemistry kin tho ya ki kot Khasi ha ki subject jongki bon ba ki bala dep ya ka doctorate ane doctoral degree, master's degree, haka science, haka commerce, haka arts, hanrei kim don kalat, ban no sanyang, ban tho ya ka jing tip joki, ha ka Ktien lajong. Te kumta ki shule chikai bet, lada tho ki hap tho ha ka Ktien mangway, lada lai kai hadu class 12, ki ne ki start jongi, kin tho ya ka subject la jong ha ka Ktien Khasi am thokot kan long ka industry ka hetam ha ka jela ki dukan ha ki yeu kin bun ki dukan kot Khasi komba kalong menta ki dukan kot ki dei tang ki dukan badi ki kot pareng ki kot English khandiat hakan dong labu ye ki kot Khasi namar puli Khasi habaro ki subject tang hadu class 5 namong bangim don kam ni ka wei pat ka Ktien lane Ktien nong wei ka English kalong ka don kam ngim dei banong ban lendet ban klet ban nang English hanrei ka Ktien Khasi kadei ka banang kong hinang kambun ki Ktien katanang ba hanrei ka ban ningkong dei ka Ktien lajong ka Ktien imei ka Ktien ipa ya ka ban pensko tu ha ka ni por kalong baki ba pas MA Khasi hangne ni bon kinai kai Khasi ya ki school bat he ki college hangne ni dan bon ki khna ba pule honors Khasi dan bon ki mampat yo kamro ki MA Khasi hangne ki ba syong hangne ro ki dan kawai ka jing dunong kalong habangim dei kata ka schedule language lani ka Ktien kabala rung ha ka kernit bapra kalong habale research lani le ya ka wat bedia ngadang phone yawai persa jo ngamentan bapule le PhD ka IIT Silchar bapas
ya kan net JRF ngai kai ro hantai haniu komuno ikai ngatip ya ki scholar jongala ni ki bale kamwat bnia kat no pio ya ka scholarship lada pipas ya kan net JRF lai paunya wajar sibnai kikmi kikpa baduk kimnan kamai pisasyo ka Sorkar kalak kershan langta din arsnem bale ya ka research anai sapo hajar sibnai nginyim yo bale nyim yo namar ka Ktien Khasi kandai ka Ktien balarung ha ka khnet bafra amdan net exam ya ki bapule Khasi parari kane kalang kajing kentu bar kajing Khot jonga bangin thai banyele ban penyo ye Ktien Khasi ya ka khnet ka bafra bat bakini ki khna jongi ki samla jongi ki bale research kinyo banyele ya ka net exam haba kile ya ka net exam lada ki pass ya ka net JRF kinyo lai phone nyo jar marsen sedang ke research sibnai hadin arsnem kinyo amtang kata sapo arajar nangta sakiwai ki jinglok kutia kutan bat ke bai hostel kalong lakajong komba kalong menta kini ki jongi kia pun tang da kata scholarship kan non net scholarship kabasi pau hajar sibnai ru amyo habale PhD kat nong idunong dia habaka Sorkar kam kershan kom no pin kmilanti baki na jongi kin mi ki doctorate kin mi ki PhD ngakan tu ye kilong kemi kilong pa ban ai ya ki kershan met bat mensim ya kini ka ji ki jongi namar kalong na ka menta ki khon bat ki pateng ki ba menta bat ki pateng ki ban sawan ngong ya pi akne kapur kamlong mene ni burami ki jai Ktien nga dai na West Coast Hills nga burami ya Ktien trat lajong hapo kawai ka himaro nginan bon ki dong bat ki snong ki Ktien tenat kinang bon ngidai ban nangi kita hanrei kene ka Ktien pedeng ka Ktien Khasi kaba ka Sorkar da ka ji ki ka Khasi Author Society hagis nem arajar lai arajar sau hagis nem arajar san la Pynlong Ktien benrap jong ka Sorkar lani associate official language balai tanya Ktien benrap ya ka Ktien benrap amdan ba kensnap kamangong mene tho city naki department Sorkar naki district headquarter lane na Shillong kabalong ka headquarter jong ka jilla jongi tho da ka Ktien pareng seki Khasi batia kata ke city nilai ko pisha baro kini ki MLA lai phosan ngot ki MLA Khasi ngidang berkat baka Sorkar kan sawanra ya ka mat ya kren hakani ka Dorbar thlong ka baladep hanai em ngim yu I jar amdan bakren amdan ka mat ya kren hakani ka Dorbar thlong kom tangilong ban si Pynlong ye ki penchai ye ki school like college idai ban mino sya surok kom ta hakini kimnai ki baladep January February bat benta kau ni upnai March tayo bakado yang bangidai ya kaban late no siau pai ba nakaliang ka sengkmi kasngap ya kajing terwa jo kisnat kyong ngin lamangi kimiting gi jaka pa ye kinong kren way arnut labiang ngin simti ye kajing kit kli sinat joy tang apo artayo ka Pynlong kasnat kliriat ro lasgin kong kan sa Pynlong ngiladap kawai enang san ngin sa Pynlong hamairang
ngin sa Pynlong ha sning lane nongpo ngin sa Pynlong ha mau keruat bat kom ta terter kalon ke snap ha so raru ha po kini ki khniat sngi ngin pendap ye kini ki jing pensyai paipa baka Sorkar lamar baka klam ye kren Ktien ka jing pen ken mau ka ma pun sien ni Dawa ya ongi kinong thok kat kawar pan pen sneu ye kani ni Dawa pa kan Pynlong no ka Dorbar Kyrpang lani ka special session jong ka Sorkar hapo ubnai April manta ka snem hajar pon riu Baban Pynlong ya ka Ktien Khasi ka Ktien Sorkar Bapura ko Sorkar kene kalong ka Dawa jongi Pynlong no ya ka special session hapo ubnai April hajar pon riu ban Pynlong Ktien Sorkar ya ka Ktien Khasi Hadien kata pentip syadali baka Ktien Khasi kalalong ka Ktien Sorkar Bapura penrung no haka kernet ka Bapura kata kalong ka Dawa ka jongi hagini opor halor kani ka Dawa nga Khot ikiseng bhalang baro kombat kila judam ringkat batngi yai don ringkat hasenda jongi amnai tan kiseng bhalang ki Dorbar snong ki rat ki hima baro ki ilaka ki wahe snong ki Dorbar snong baro ngin yang teli kawai namar ngiyale amtang nakabenta ka Khasi author society amtang nakabenta ki nong puli Khasi amtang nakabenta kano ka jing mentoy jongno hanrei kane kadai ka Dawa bat ka mat jing Dawa jong ka judgment riu hanyo trap